kibaya kami ya kata ka jingkermen basuk bat ya ka jing mi pau ka burom ka jong ublay bakraw bat o Jesu Kris unong penim jangi tungin idway kukpa jangi bhabning iwan ban ai ngo emia try sa sisien hakani kesngi ka bakhoi kesngi ka bakentang ka jongme ka bamela ai ngi sa sisien kani ka lat beginyo ban kiu nginyo ban rung nginyo ban ya shimbenta ban ya ro ta try ka kerteng ka baklan bat ka badon bor ka jongme wat hakum kani ki por ki bangingi im ki babun ki ding pengkyang ki babun ki jingkhang lat ki babun ki jingja ki bakir saudong ngi au blai henrei ngitip bame melong ublei uba im nginget bame melong ublei ubala ban penkela atrai shiklmat yaki e baro atrai hapo kapor bat kaya ka jongme hi au blei namar kata hakum kani kesngi au blei henrei ngin shim yaki kini kilat kum ke jingkerku ka bamela ple sa sisian atrai hapdeng jong kini kipor ki bangingi im au blei hooj atrai kumba ka thim jong ka yut sandi atrai ka penken mau ngi au blei ki kristan ki bakhan adkar au blei ngi ai ngu ta atrai bamela penshai ki shakri ki jongme atrai hak assembly hi atrai ban bu ye ni ka thim hi au blei hooj ka long ka badei ka long ha por ka ba kala atrai ban pen kala ki jing im jangi ki babun te atrai ha bangin la ban yo sngo atrai ye ki jing hikai ni ki shakri ki jongme in la ban yo sngo ye shibun atrai ki jing hikai atrai lingba ki lat ki ba per ki bangila ban shem te atrai ai te atrai ba ni ka sngi kani ka thim te atrai kan long te au blai hapo ka jing yalam ka jongme kan long ka jing kren ka jongme ye ngi iwei pe iwei nadu ki badang lung karta hadu ngi ki bala he ki bala san kham tam ki khun samla atrai ngin kan mau ngin yo te atrai ki jing bam ki batei ya ka men sim ka jongi ki batei ya ka jing im ka jongi ki batei ya ka jing mut ka jing perkhat ka jongi khnang ba ngin la ban yo ya ka lawe ka ba pernai ngin la ban yo ya ka lawe ka ba sngo tenat ka badap ka jingkermen kham tam ki khun samla atrai ki belong ka lawe jong ka balang ki belong ka lawe jong ka jat ben riu atrai kershan bor atrai ngi kum ki khun samla ka leng ni ka ri ni ka jat ben riu atrai habangi im atrai ha ki por ki badap de ki jingkelai ki ba step te au blei bat ki don atrai ki jing tenju ki babun ki don atrai ki jing khanglat ki babun ki don ki jing terwai ki babun au blei hendrei tu wat sha bai ki ni ka men sim ka jongi on job dos im ka jing dum hendrei ai atrai ba ka bor ka jong me ka jing eat ka jong me kan kring pat sa sisin yangi shaka khet blei ka jong me ngabu ti rukum ju atrai nam takani ka ri kani ka jat ben riu ki nong yalam baro au blei ki shakri atrai ki badon ha ki bentai ki ba pher atrai ha ki tenat atrai ki ba ki trai don kam atrai ngi don kam ya ka bor ka jong me ki don kam ya ka jing start ka jong me ki don kam atrai ya ka jing yalam ka jong me au blei hakum kini ki por atrai ka badap ta atrai diki e atrai ki ba kabor brio kamla ban sungu thu hi au blei hreng itim habangi shakri bat ni mane ya ublei uba im ublei uba don ka bor atrai ni wan atrai ban IT kini ki e baro ki jing pen sngo ki jangi ki jing kerpat ki jangi shaka khet blei ka jangme tu da tu sumar tu ker mamengi atrai kini ka ri kini ka jat ben riu hiru baro ka wei hi au blei ni bu ti kerpang e shakri jangme uba melawan ya lam te atrai hakani ka por ngidap da ka jing sngo ngu te atrai ba ila ban ringkat lembat ni hakani ka por ban yo ban sam mi ka khubor ka jing pen im ban ai ki jing bam atrai ki batei ki men sim ki jangi tu kerkhui ki jing pen kre baro atrai ki bau shakri jangme ulayo ban pen kre ai atrai ba ki khubor atrai kin long do long snam kin tei te atrai ya ka jing im ka jangi ki basngap ya ka hi au blei shimti ya kani ka jing shakri hi baro ka wei na bangi pan kini ki e baro ha ka kerteng trai nong pen im jangi Jesu Kris amen Hagan ko por ngina ban pendep iki kam jong ka balang. Perabang ibu kini gilang jing penbena. La syai gasni ke hendru trek September. Inyo kerja sang sedang benai revival kapor hendru shiteng jan met. Nong ya lambat nong ya selok teman besan bihar kongor. Nong polis sedang berduai kong kloriban marsharing.
Haka pratrik September jaseng miet balang haka pon rich teng jan miet yo ka subject deng jeng quarter ke jing yo genti ke beneng. Tanat subject ke balang ke badan burom ke bomdan ke bathok bria lani ke basti. Nsong norim shithi shinong episode lenong basan it khot arpun riu arpun nyo. Nong polis dang badwai Mr. Bats Kemshan Pru nong keren Mr. MS Bare. Haka khat waiterik September sisa jan Inyo jaseng kan thaya kapor sau shitang jan miet nong keren Mrs. C. Emli. Kejaseng duai sisa jan nong polis dang badwai Mr. Tabor Lang Hujan. Khat arterik September si Sunday kejaseng sermon hiang menijungi por khat ar bijimin singi na kamatang ki parabangit na jaseng ying dong pok se mingi bat pok se syate bat por ar bijimin singi na kamatang ki parabangit na jaseng ying dong pok se sep ngi. Nong keren teman besan di Lingdo. Yaki jaseng sermon and I live stream ru lingba ke YouTube. Ki kelas riu khot kila long bat kin beteng hagi sing Sunday haka por shipo bijimin step. Kita ki para pengai ki beranjing temu ban long riu khot. Kin songo ban ai kerteng ha pastor jungi Reverend GS Umui ni lingba ki teman besan. Kejaseng sakramen kejipan baptis jengni kota kan long ka arpun riu September por shipo bijimin step. Kumta ki para pengai ki beranjing temu ban warai ki khon kejipan baptis. Kin songo ban ai ki kerteng teman besan ki anwar join sket 3. Haneshwa ka arpulai 3 September. Kenang banyo ban tho yaki baptismal certificates ha ka por bopiang. Snow ban tho shai di kita crown di capital letters ya ka kerteng kupa kerteng kemi kerteng khon shinrang ni kan thai sngikha bat jagasa kini long shipna. Agar di kapor pat hashwa bingin yo ban syakri lang ublay da kawangin saskon ka ktien jong u kum ka jing duai tu nginyarwai lang ka jing duai ka sispa arko hinyo bat sispa arko san sispa arko hinyo bat sispa arko san ringkat bat ki syakri jong me pha lumen sim ban yatrei tu pen kendu yaki nong pop pen pau la ka jing ai ai yaki men sim jongi menta tu pen syai atrai babha Angin mat ka jing it jong me lam yang i sekading pena sispar kunyo sispar kusan. Ku men sim ka jing pen them mai ahyada ka bor ba krau pendoru kabunyu soitan kajing sniu nangitulau ya kaleb neng atrai tupha ya kinong papan penim ingin ngau kak tien ka jong mi Isneken ran angin im ringkat bat kisak rijong mi halumen simban yatre tupen kendu yakinong pop Bên bao ya ka jing ai ai ya ki men sim jong i men ta tu pen shai a trai bam ha ai ngin mat ka jing i jong mi lam yang i sakading na tunginya duai ablay sisya kata kalong kajing duai jong iya kini kapor aman pen thamai ngi ruman sim jong me
Bamen hiara pening jongi daga bor ka bakrau. Bamen penduk ru hiki buit ke jong baman bamen lao hiki jing sni onangi baro. Ablengi duai. Ikal beneng jong me tu pa. Iki nong pop ko mangi ban yai pen em ablei. Mangi duai ke ni ka por angin sngo ka ketien ka jong me. Kenang bangin la banem. Ker kui ke ni ka kenta ka barang sa jong jing syakri ka jong i ablei. Habangi beteng ban sngap ka ketien ba em jong me. Dapan kui ning kong elo jong syakri ko pa. Ba ka ketien baro ka ba mi no na ka sentur jong u kan long ka bawan na me ko pa ba e. Sat da ka snam weng jing syap tieng. Weng jing sngo bri weng ginu jing perkhat bam de ablei. Rei pelai lo elo jong syakri ba yang ilang baro. Bangini osngo ka ketien jong me ka na ka por. Namara ka keteng Jesus Christ ngadwai. Amen. Sa sisin nga kwa an penpau ka jing sngo ko bakrau ya ka jing seng samla jong ka balang ang ni ha ka balang Presbyterian pokse. Ado kinong elam jong ka chairman ki weki khot baro jong ka jing seng samla. Kilong keme kilong kpa ki para sam ki hep ki barit ru ki bamla banyadan bat ngi ke por ka jing khuble ye phi baro ru i wei pi wei. Ai ngo yu ble hapeng ki jing khanglat deng ba ki banai ki bala let ndre ngi yo agene ka lat bangin dang ya syakri lang hagene ka por pat ko magene ka rukom. Adwai yu ble un yai pen remi ki men sim jongi bat kerpang ye phi ki samla ba i jonga. Ini ka snem ka long ka challenge ka bakrau yang i kum ki samla. Awatatin haki kam ki jing tre haki jing puli puthi haki jing thmu ki jing perkhat jong phi henrei ublei udon ka plan ka ba na ka benta ka jing im jong phi ba preng ki jing ya lenti ki ba e unyalam lenti ya phi wei pi wei ngasngo komen shibon ne ka lat bala penyo ai nga ban ya sam na ka ktien ka jong ublei banga duai ya ka jing ka khu ka jong ublei nam da jong ilang baro ngamatatin ka hadu ka ni ka por baro lang ngelayas tips pang ka team jong ka youth week youth Sunday mata ka snem ba ka KGPS jingseng samla jong ka KGPS assembly kala panbet pat kata ka long ka tu ka jing puli bala puli mene de inong puli sedang ba duai ki Kristan ki ba khana dekar ka bala pensyong nong rim na ka siti ka jong Paul so Titos kala nong ka baar ka dokhat ka ba henrio ngasngo ka ni ka team ka long ka ba dei por Parom tangeng ki samla hendrei ka deiru na ka benta jong ki banget ki ba syania ki ba khot yaladi ki Kristan. Bangin long kita ki khun ki jong blei ki ba adakar. Langi kren kendiat sepanggen ki team kalong ka jing khot ki Kristan baro. Laki long kita ki Kristan ki ba ngi perkhat habangi define sepang jong ki kita kinong bot ane kinong mani. Ya kan yang Kristan ni kira unget kabalang Kristan ki banget bat mani Jesus Christ. Lani ki Kristan ki ba ladon kerteng ha kabalang compare ki bawan jaseng ni ki bamwan ki ba ai ka kam ka jong blei ni ki bam ai ki ba ya puli ktin blei ni ki bam ya puli ki ba ya duai ni em ru. Lani kala ban long kata ka jingmut ka bangi kam ya perkhat ki Kristan ki balong ki senran jong Jesus. Kinong sa hikai ki balanang ban pen ko ngo eladi ban le ya ka jing hikai ka jong Jesus Christ kinong but ki baju ya haki din jat ki jong Jesus bat ki ba im kat bakum bau Jesus kwa yang iban im bat labu hang tu syapang jong ki Kristan bangin long ki ba khan adakar atli ki kentien latek lang khan ka bumut hang ni ka kata ka jinglong ka ba ka banda mut banda perkhat ya kano banda puson banda doriap banang ta ka ketien adakar ka balabu hang tu ka bathau bat ka bakhamkit jingmut bat kata ka long banlong ki ba pikir ban sensar ya ladi banang ban bishar ban pet haswa ban le ya kanu ka kam Ladangin pej kat komutitos katukal nong ka baat khot bandri kol pensyong nong rim kini ke team kini ke kentien kan adakar lapan kelai kan ke ketien tenrai ketien Greek sofroneo ka bamut
but don haka ka jinglong ka ba bek jingmut lane ding ong ka tin pareng be of one's right mind ka ba perkhat bek jingmut ka ba perkhat don jingmut think sensibly ka balong ne im da ka ba perkhat ne don jingmut be sensible ne ka ba mut ban im sisa lani im ha ban long serious. Padahal jong kata kajing sengut hu kindiat tangi gitu kijing batai gitu ke kentien ngak kwa hakin ke por. Baginya pej bat nga naga benta jong kajing puli kentien kajong ublei ka bangala pensyong nong rim naga benta kajing selok hakin ke por. Pat kata kalong naga kitab Daniel kalong ke beningkong ke dekat ke bandri la pidon ke Bible so baban pai bat nga seta la dam don tenginya ngap hai gini kajing puli naga kentien jong ublei Daniel kalong ke beningkong ke dekat ke pra ki kentien ki ongkom ni Henry u Daniel ulatmu halaka do'not ba un om pentngit yala di daka jing bams im lemne daka wan ba udi namar kata ula kerpat yau rang ba ki yonok ba umdei ban pentngit yala di akwa ban biang sa sisin gitu ba khmat Henry u Daniel ulatmu halaka do'not ba un om pentngit yala di daka jing bams im lemne daka wan ba udi. Padahal jong kani ka jing puli nga kwa banya te lang par kani ka team ki Kristan ki bakhan adgar ka team jong ne usnam par nga kwa ban kren halor ka subject kerpang nam ta jongi ki samla ban im na ka menta ublei ha ka perthei ka bom rublei ka history ge thu ingi Reus Paksan BC utaus im Nebukadnezar us im jong ka Babylon utaus im jong ka perthei ka por ngela panong ulawan bat ula Kerkut ya ka Jerusalem bat ula Job ya ka nang ta ula ra ula rong ya ki jing don jing em na ka ying ka jong ublei bat ru ula rong ya ki babon ki samla kum ki mrau sa Babylon bana preng jong kita la don saungut ki khon samla Hebrew ki baken sai bha u Hanania u Mishael u Azaria baru Daniel baru niu Nebukadnezar don kaplan ka bakrau na gamenta gini ki khon samla ka jingmut jung u kalong ban hikai thamai yaki bat kum ta unla ban penkela yaki kum kita ki ting shop lani ki agent jong ka hima Babylon radin kata un sapha pat yaki bagin salet chala ka jong kari sa Judah pan sanshar kinong Judah Henry kum kinong mi bujli len ki subjects jong ka Babylon. Perkat ke ka bung Nebukadnezar ule kami pheri na ke ka bu syaitan ule akini ki sngi jongi menta ban yo ban kurup kerpang ya kene ka kenhon kabangi nya duai nya dupat nya sarai man kapor ki khon samla par ki khon ret jongi ban simno na ka jingmut jongki yaki ki bakan jablei bat ban pendem yaki ha ka jing hikai bat ka jing sensar jong to im uba sensar ka ne ka perthei usoitan una Nebukadnezar ba unla ban le ya kata ka plan jong ka jing hikai thomai yaki ta ke samla Hebrew baro ujet lightly ki benta ka baning kong kalong upen kela ya ka rukom keren jongki ya ka language jongki ya thli jongki una Nebukadnezar sngot ho utip biang basua baun penlong yakini ki khon Hebrew baro akibala sa'ring mrau bakin la ban im kum kinong Babylon kin la ban le kum kinong Babylon kadon kidon kam yaki ban perkhat kum kinong Babylon bat kasin jam ka beningkong sata kalong ban hikaya ki ka ktin kinong Khaldi but hikaya ki ka lives ka kom im jongki ka culture ka custom jongki ka kom perkhat perdan jongki ugwa ban hak baning kong ban pen kela ya kan ka ktin hadok nuot hatan rae jong ka mensim jongki rengkat hangta hak jing persang u airu ya kijing tho kijing tar ki banyarap ban pen poi se kata kathong Nebukadnezar
Uyale ban pendap ya kejing mut jong kini ki samla Hebrew kita ki sanggut bet ki way de ki ki jong kanong ka ri Babylon da ka philosophy jong ki da ka science ka jong ki da ka jing hikai sapang ka perthai ka maryang jong ki jong ka niam ka rukom jong ki bat kum ta ter berwat kum no ban hikai thamai ki nang ba an pen mi bujli pen shong bujli ha ka jing mut jing perkhat ba ka dono jong ki daki ki jong ka Babylon haka jaka jong ki jong ka Sion. Bat ko ki para mengi ba i jong abat ki para samla ba i jong a ki badon ngene ke jing syakri bat ki ba khmi ngene ke program ngene ke por. Ngatharai nyu i ka ka juk ka jing ja ngene ki sngi ki mementa ka don kata ka jing penkela ya karukom keren jongi ya uthlit jongi kapastang ban sandur ya ka jing mut jing perkhat jongi utau ne bukan nazar jo kani ka perthai ka manta usoitan ke ka baule kalong urung sengi ha ka jing mut jing perkhat jongi ban pen jem ya karukom keren jongi ki khon samla kristan kerpang bat ki banget ya Jesus Christ ilai smart bani birya ki babon kiran san jongi la kalong hayeng la kalong bakilok kiai ki bangele kini kisngi kalong bangin kham ya birya ban kham pen sungu tenat iki way kham pen jam karkom keren ro khnang ba nginam sungu long than gum kita ki breu ki beten ro do thli jongi iki way ro sungu tenat i way pastor rang ba jongi sisi ni keren ko way presbytery jongi chatai sha silong rilom itu yong jongi mengi se west chatai don ki samla pinde keli pai tre yu ki ongi pate ilong babu oh hikai he oh mi hikai ide babu aj jing pen jam ya ka ktin kan ai pi kanuksa ka basut bet menta ya krukom long ka perthei ka bala rung wat ki khon samla kristan jongi ye smart pan ye pet ki television ki jongi ki mu ye ki cinema ki babon man ka sngi pat pet ye ka kerteng Jisu la pendon kam ye ka kum ka kerteng ya tim ya ma ya nya ka kerteng ka ktin si Jesus Christ kata ka kerteng ka ba ka uthlit baron pla ba ka kho siu kan dem ba Jisu long utrai ka perthei ka penkela ya kata ka ktin ya kata ka kerteng kum ka kerteng kam kai amodor hatu ki be ki jat nyam yo sngomo bani kren sepang ki blay jong ki kombalong yu kenrat jong unong pen im jong nang tapek ki platform ki pulpit jong hakini ki sngi ki mamanta ki long ki jaka ki bahikai ya kita ki ethical norms kambun sin bani ka bahikai ya ka hikai ka ktien jong ublay ki jing hikai ki babakla bo nangi khamtam ko mikini ki por nyang nut ni trang ya ka ktien ka im jong blay ndai la pasapan ban yangi khambun sin da ki stai ki ba jing be gal arom no yangi ang tapet ni kren ka jing sisa lat satang ki jing sengelap kat no nagi pulpit jongi bung yo snow ya ka jing tendung jo ka gospel namar la kren nang ni sabang ka pop ka hok bar ka jing bisar de ne bona preng jongi ni or yang ngam kwa le je sai chu namar ngai isi u tu pastor ngai isi u tu teman basan ngai isi u tu orang bak balang ngai isi u tu ka kentei ngai isi u tu samla namar ki kren tendung palat yang a bade ka ying jonga ni snow kumbang ilong out of place namar ka jing sisa ka ktin jong ublay ketik ini ram khambun singi osngo hakini gisngi ya kita ka jing sisa atu gomdei bau ne bukan nazar jong ka perthei urung saka jeli jong ka ktin jongi pan pen kela ya ka rukom keren jongi pada ka bangis ngap iki weru bagi keren sangi nang tapet iru kini kisngi ka juk karukom jong kata ka jing hikai ka jing sandur ya ka jing mut jing perkhat jongi daki kot ki bangi pule pada kini kisngi jongi leng baki mobile skiba tangah ka sikem budam ngiyo ya ka jing tip nadu upin hadu ke aeroplane nadu ka ka perthai ka bangi song ne sedu ka ka hau nilai tip nilai start nilai nang bat back ki ki barung sangi mana ka sngi
bon sin nia pun lot por haki ki jing hikai ki bane tang si por ki bam kersan ki jing iman sim jongi ban ya kaba nia ai bentai ka khin ka jong ublei ya pen her de kabang yo khubor smut nat seki wei ki khubor ki bawan leng baki hau sakini ki kor ki bor ban ya slok bat ki wei om pen ban na ka khin ka jong ublei But pek saka kanika intrusion kanika jing rung ka jong ubaman sikilong ying long sem jong yi kerpang ki samla ba ki hap ki baret ban ngai i kanika jing serkai kanika sngi ki mentang ngem la ban le ai kita ki online courses ki online classes ki bagi khon jong ki hap attend like na ka ba ni monitor ya ki kata teng ki song ba ki kti ki jong ki bat ya kanika kor jing pen soi ka ba kraw bat ki sites ki ba bon ki ba ktik ki samla bat bon ki samla ya si ka jing pen soi na mar jong kata ka jing pen kala ya ka ktien kata kalong ka ka bang yu ai kini ki si ko kabar una bukan nazar wile ruban pen kala ya karukom im jong kini ki khon samla par kerpang kini ki khon samla Hebrew ula bu bentana ki man la kasngi bukin ya shim ban ya bam na ka me jong u bat bukin ya di na ka wan ka ba u di isi kata ka wan ka ba ula ai kum ka jing knya ai ngu sa kita ki blay ki ba bon jong ka Babylon kei ka ule haga jing sisa kalong ban pen keje ya kini ki khon samla sa daki ki jing im karukom im jongki im haga ta kapor knang bahan daki lam lin kumta cakata ka jing long kin sala an sala ban pen kela ya karukom im jongki pada tu kata kam de ki jing sisa kini ki sengiru kadon kawe ke proverb jong kinong Greek ka baong ka jing wat ngubha ka dei wei na ki thiet jong ki jing snio ki babon pangi i kini ki ski ka juk ka banginge em la kalong hari ka si jong i hasor hanong kendong ru ka jing ya be ngubha sa ka jing kemen ka jing ya be sa ka jing kemen ba ka jing ngubha la kalong simet ne ba ki lok ki jor ki jong i kata kala long ka benta ka ba khmat pi ong wat ka di ka por covid Mano pemilik piknik. Hami sibit dawa aja seng yat kai nang ni seti selenti sora. Bet. Kata ka jing bet jong ki brio. Hapdeng jong ki jing adong ki babon bar ki jing ma ki blak ban wan ro. Ki babon ye be ki jing suma. Bat bet ki jing sni jong ka perthei ki bang im. Ka perthei ki bang im ka don preng jong ka jing thnam ka ba kraw. Kani ka juk jong ka jing buat tang lang. Juk jong kajing sak tek sak khom jeki khon samla nga kren da ka basngau i je phiki para samla ki badon ka kajing senglen ki bapet ki program nga kren happy da kajing kyaman sim ka ni ka dei ka juk jong ka jing bu ai tanglang ka banong ka kiat ka la banong hi ki drugs ying jong no walai ka dao jong kajing sak khon sweat jong ki bubun ki long ying long sam ka dao jong kajing yam jing sngo si jong ki bon ki kme ki kpa ki bahap ban tep ki khon samla jong ki klem dei por mar balas yo une ubaman kada jong kajing pat ying pat sem am jula klet pastor kan vil itu khanai tu kajing sem jong i bang sngo tanat ben refer na tu kajing itu khana jong i se yat kai man ka sngi ki por badang khu jong suk ka perthei se yat kai ni ying Hakoi ke janmet iya imi ilet kiu tu thiep malki ya pelun ni nang tai na bayat surok bali sahiar ni tu ki steps bat kumta lai round sau round ni ya kum tu para kawai ke kela ka ba khat du ka bai la khre ban wan phai no atai yong don lai ngot ki kan the ka mat ki kren ba ki wan na ka long yi na kawai ke ying ka ba dang yap ba ki song thu ba yap uta u lok jong ka para lok jong ki ba ki syo khot upadu bagi orang ani kaduk bopli yok kat upadu ru yap no bopli bang sa kata we hot kin ai ngapat bakwa kanu kanu bun yap ru yap shu kidon kilong ying ki bakum kita dan pring jong pi ki samla pi jong ga jing seng pi perkhat ngan le che ying athai na mar ngat thai pa
dan ingat haj umen dan ingat haj meiru dan ingat haj kiparah ngat haj namar ubaman ularung agi yeng jongi jing sakte sakho nang tahapit kini keperthei ke mangi im keperthei ke bakapop kamlong pop syu kren da ka boburom ya baro kilong kepa kilong kemi ki badan ka ni jing seng henrei namar bagane ka ni jing seng kerpang jongi ki samlanga kwa ban kren ni ka jing sisa ya kren ni ki sngi ka jing long jing man jongi ni dei sunrang kan thei bat bon sin bangi kren ni ki be dei bat ka ni jing syardor jong kata ka jing dei ni kam perkhat bet tang sabar jong ka jeli jong mangi ki kristan henrei kumno pat sapang jongi hi kiba bon ki samla nga keren da ka jing sisa yang i bat ka jing kiaman sim nam ta jongi kiba bon ngi rung sya ka yeng ka jong ublei pan pendep ya ka jing ya tho som korem bakhoj ki samla bam khoj syo na ya keren ya ka komlong ka perthei menta kata ka perthei ke ba ya penyap ya eno Rika ta kadai ka lifestyle ka ba Nebuchadnezzar ka perthei menta ularung wat sangi ki kristan kalong ka challenge ka ba crown ka di ka team anong ki ba adakar ang tapet su kini kor komlong ka perthei jongi yim kini ka perthei ka mangi ong ya ka culture ka super Sunday culture sungutanat haga sing utrai ke banya plan ya ke kabasyabar naga jeli jong kajing sakriblei menta khamtam badon kene ka lockdown bat kijing khanglat ka ying bani ki babon ki samla kristan hakum kene ka por namar pamlong banwan si ying bani ya kai sa kaperthei ya wan kai da pi chuan tang sa golf links tang kum ni menta nak khara si bije pin pet kaperthei golf links kalong kum no ubatip briu tu bom tip briu tu pangi sir khay kini jing long pangi pen hiar dor ya ka sngi ka utrai ula ai ker panyangi ka sngi jong ka jing sakri blai ngakan ma mun songi nang ret ka sngi blai ka sngi bangen let cha jing seng dei wat ban le kai ru das dei le kai sa mai wat sa syok ru hi mai pa namar baka ni ka sngi ka bala pen kentang so blai na ya kran ya kalit ka thiet ka pet le om don ka yo ka hat bu ka to ka por re mentah babon nangi wat sayo ru ya poi haga sngi ka jong blai iem ka perthei ka ba palan pan ngamut dor ka dei ka ta ka perthei ka ba upo lu ka perthei ka ba long kum ki sngi ki ba khat do bat pe umaham kum no su Timothy ka sithi ka ba a su Timothy ka long ka ba lai ka khot ka maning kong hadu ka ba sau ong henrei tutip ya kane ba kisngi ki ba khatdu kinwan ki por ki ba sitom namar ki briu kinong ki ba i tang yela di ki ba i sbai ki ba kran sarong ki ba le kraw ki ba kran sniu ki bom ko ngo ela ki ki pa ki bom sngongo ki bom khoj ki ba kram i ela ka kenja ki ba map ki ba kran siar ki bom sunyo ki ba runar ki bom i ki ba ha ki nong de lok ki ba hangame ki ba le meng ki ba i ya ka jing sngo pha kham tam ban ki ba ki i ya ublei nang tau punan kam kitu kitin ki ba ha wong ki ba don ka dur ka jing riu blai henrei ki ba len ya ka bor songka ka jing kala ka ru komim ka ba lai bat ka ba khat du ka ba u persang ban pen kala ka dei kata ka jing te lok jong ki paru blai kini ki samla Hebrew ki doni ki kerteng ki ba pen pau ya kata ka jing long nei ba ki wan kekerteng Daniel kamut ublei Jehovah utau Yahweh ublei badan bor udai unong bisar jonga Hanania kamut ublei jonga ulong ublei batap da jengai Azaria kamut ublei jonga ulong kabor ka jingerap jonga par Michel kamut mano pakomu tau ublei Nebuchadnezzar lapan kelai kekerteng jong ni ki khon samla Paula yaki ka kerteng ka bayate bat ki blai Babylon. Ya Daniel lapan kelai u Belteshazzar kabamut ubel. Lani uta we ni ki blai babon jeng nong Babylon unong ya da jonga.
Ya Hanania la khot Shadrach kabamut utau bala pensle dau tau wei padu ublei aku la ni utau ublei beran hak sahid meneng ublei benai. Nang tau Azaria la khot u Abednego kabamut Shakri jong niwe padu ublei nibo ublei Venus. Padu yau Michel la khot Meshach. Kababu ika jingkli ubakau muni ublei aku. Para bangit beit bat ko ki para samla. Latharai imdon kam ban phet jingai ban yang kani kabarung sikijing im jongi ru menta kata kajing pen kela ya kajing yate lok jongi baru blei jongi kabau syaitan urung sakajing im sikilong ying saka im lang kasak lang ka jongi. Kari kasi jongi kita kari te beli tu blei hatu kadang long su mo kumta. Pet ya kari jongi. Pet yangi kabalang ngilong kita kikon jap kikon ksiu kon red kon jap jong kita kilong kmelong pa kristan basisa jong kabalang kiri sngos pangkanam jong tau bor sings im jong kanabon sawen jong kini sings im but ki riu krau ki bon jong kabalang jongi ka amta kabalang kristan re kabalang presbyterian penyawan nakata ka legacy no tau hit ubajrong jong kita ki kristan ki briu ki ba im par ki biate lok baru belai hadu ka bakut jong kajing im jong ki borsing udu ik jong si im jong u kanabon ka du ik spa ka pho jong ka dai ki yeng scam ha kajing ate lok jong ki baru kan ra jong ki komno sa phang jong i pat be war preng kajing sup jong ka perthei ka bangingi im ho kajing pang ki wan nai ong tang covid swa ka covid ru ya don hi kajing pang ya kajing tenju dei pet preng jo kajing long jo perthei ka bangingi imenda komno ya long ki kristan shwa covid ru kata garu komwan je sing om dei ba kasir hem hagapor covid ni perkhat ngong dala ple jing sing sa jir hem dei wat hakapor batnam ka attendance jong ki khon balang ki ba pet ki program haki television leng baki kor YouTube bat leng baki YouTube bat leng baki television ki jongi kinang hiar man kata yo pet kai na ka stang snam ya kran pi ya hang ne ka balang hang ne po se ka balong kum kanong mat yen ti ya ka thong jong ka jing wan lam ka gospel leng baki how leng baki kor ki bor hap sa pet kai ki YouTube history jong pi ka viewership na do ka basdang bat menta kalong kumno bat pini ya kata ka jing sisa na tapet ya ka jing yar jong ka jing ya be jong i uble ka jing duai kani ka por ka jing sisa ka bangin yo sngo bangi ya charum senang men step le men mit wat men sngiru bangin yo sngo ka jing kanut jo ka jing duai ka jing rwa jo ka seyon na kitnom jo ka yeng kristan jongi ndai ombon ki bale kumta namalaya lam yangi saka jing ate lok pat ki wei pat ki bor kalong ga challenge ka bakrao banong ki ba adakar pat kani ka jing sisa ka khot ingi satahi banginong ki kristan ki bayain ne baru play jongi baru jisu jongi pat ko ki para bangit bai bat kerpang ki samla ba i jonga ki badon ngani ka jinge seng nga khot yang ni namar kata bangin yang scam ngin bat scam yo kun rat jongi ngin bat scam namar tang hau don kalat ka jinge rap don kalat ka jing pen im don kalat ka banya rap ingi na kani ka perthai ka bangin im menta saka wei bat ka perthai ka babha ka bangin khmi lenti don tang hau kalat ban pen yo yang i ya ka jing im ka babha ha bangin sami nang niru na kani ka perthai ha ka jing ya lenti jongi saka ta ka wei bat ka perthai ka bau blei hiu la pen kre nam ta jong pi Panakwa namar kata ban penkut hagani ka po dagani ka point ka bakhat do ban im na ka menta ublei ha ka perthei ka bam ri ublei ka don kam yangi ban pen scam ya kan nong rim jongi ban ka don kam yangi ban yeng scam kalong gajing khot namar kata om tang yangi ki samlahan rei nado kilong kemi kilong kapa u Daniel udai ka nuksa jong ka jinglong adakar
la sengi ka nong rim jong u na du na ying ke ka bo le ha Babylon kam dei na mar ba usus ngo kendit kum nore kata ka conviction ka wan em ulam lin lupa na du na ying banong em ikijing sniu ka prthei kum ta ula ha ba wan kijing perchoi ki ba kum no banong ngalat mu hala ka do no ba kanong pentingit ila di da ka bo imu bam bat ka ka ba udi kwa na mar kata banong kane ka de kijing seng samla han rei don bon ki kimi ki pang ne jing seng dan bon ki kimi ki pa ki be pe jika ni program ka khot ingi ka yeng ka jongi ka dei ka lingkha ka jong pi ba jonga la ring yang nut ban yu i ya ka pateng ka pathama ji ki khon samla ki banong ki nong pan khi ya ka jinglong ji ka pathei de ki ba bha ha ka im lang sa lang jong ki per ka pathei ka ba ki im bat ko ki samla de hala yeng ha ki jing sang samla jong pi ha ki jing duai ki jing jong pi ki man la ka sngi de hang ta keng ba pin la man pen scam ki snar jong ka yeng jong ka long yeng long sam kristan jong pi jong ka jing im kristan jong pi am de la sai da ba pila mi de yeng ban ne chaba se ki jaka jing puli jong pi chau ki wei ki snong ki wei ki tha hang ta pin perkat ban te la ka jong ka jing em de man ta da ka jing hikai ka tien jong ublei nay may pa nakiba eat bat hon nakajing sang samla nakabalang nakaskul pan pa kat ba piyo an penmelin sa kajing lang rublay kabadakan iskol kijongi kinum hikay yang ibangin duai lai tang na kita kajing duai kibangi suya tuta muta kabahikay hang tuman nakasngi bat ngap uni we unong talk about crowd Charles A. Wells kumno the school will teach children how to read but the environment of the home must teach them what to read. The school can teach them how to think, but the home must teach them what to believe. The school kan hikai ki khon ke jongi kumno ban pule. Ande ke yeng. Ke ban hikai ki kumno ban pule. The school kan hikai ki kumno ban perkhat. Henry ke yeng kan hikai. Yano kinget. But ko ki kime ki kapa ba I jong ha ki beran kini jing seng ngap ka Bible ka khot engi hikai yo khna hakal ti bo de ban let ti un om ken ria naka wat habau la temen but ngap engi ki kapa ba I jong phiru ki kapa to wat pen bitara la ki khon ndre tu besap ja ya ki haka jing hikai bat ka jing sneng utrai but ngas ngok khia nam ta ki long kapa ki beran kini jing seng bat bo sngoru kini jing khot ka ba kraw engi nambar Hagini ki sngi begini ki juk jongi menta kambon nangi kilong kepang ye I ki jing penmelin bukan zaman sim se kilong keme ke statistics haka KGP assembly kan ki sinot pro arteli ne pi wat ki sinot ribhoiru lejing seng keleng ka ri khasi jantia jongi ki babon ki ki kentei ki senrang kendiat kilong kepa ka de ka por ka sngi ublei ban penjat hajnya ki jing ya inti bro sitayo Bangilaya tray si Tom, kam kraw bani ka batray ka kami haying. Bana kata daw day ka kami ka bani on sa school panpaw ka ban besar ki khon. Kalong kajing khot na bar kata yang ngi kilong kapa. Ban sim ya kajing sarai ka ba don kam nam tala ki jong ki khon namar ublay ha ka wei ka sngi un sa dawana pi ka pi le bar kani kajing ai ka ba kraw ka bula ai ling ba jong pi. Don kam yang ngi namar kata bagin sim ka banta jongi. Pada pen scam lem mi kisnar kalong yeng. Bat ko ki samla I jonga senrang bat kentei. Kwa ban pen slore pi. Habaga Bible ka khot yangi yeng scam. Yeng scam hakanong rim ka jong ublei. U Daniel perwa ke bela hikai u ha Babylon namar utip ke unge yanunge. Perwa ki khot kertanya u kumno namar utip u jong no dei. Unang ban draw yo line jong kumta habus I mukhot ya u ban pen ken ki an ki kanon jong wong em ngalat mu halaka dono banganon pentinget u de veru khot ngi ki samla ba I wong kumno de kumno samlaun pen khut ya la galenti cuba wong da ka bau lek sumar kat bakum ka ketin jong be nang tas ngap Wong susu kumno ngalari khop ika ketien jong me halaka donut nang bangan omle pop yame Daniel ulong kan nuksa jong ka jing adekar kapasisa pangakwa ban keli namar kata haka bakut engi lambaro bat kerpang yengi gisamla
hatu ilong ne em kumta ya dekar ne em ka ktien ka thlit neu thlit klems ing jungi ka we sngub ha kat mamon ka bible ka maham ka jing shisha ai ka ktien ka pikiran ka long ho em lak nyang ta ka long ka besneu wang kami ka no ka besistai ba ka kiding ki ing tang da iwe plia ding par kalong kum taru yo thli kula ban penjot yangi hatungi adkar ne em ka ktien jongi ya adkar ne em ka rukom im kristan jongi ka perthei ti ka tenru sangi di jing sngop ha bar ka jing pensoi ke babon rei ni pet em si ki e saudong jongi da ka jing sai ka ktien jong play hatu yete lok ne em baru play jongi ni ngila kom baklang ni yang tai ngila pendek rah ngila len yo play long ka jing khot namar kata yang hilang baro ka ka por ki samla ba i jonga ba hilang baro atip tan ko we ke jaka ka ban yarap ingi bat ka dei ka ding pna compare ngala bakla kum no dang ka ding pna ka ban yarap yana ban pen thamai yana ha ka ktien ka jonga ha ka jing im jonga bar ka jing ate lok ka jonga baru play bat dang hang ta ini o ka bor aduai namar kata kani ka snem arajar ar huwei ai bagani ka youth sunday kanong ka jing san thamai ya ki jing mot jong perkhat bagi do no jong ki samla bangin nang ban long sisa ki samla ki bakhan adakar aga ban tau christ bat ka buram jo doin that way ablay ai ngo eme ka ktien ba em jong me mikran yang ia ablay bat me ai kran hangi naka ni doai wat ka ding por ablay wat ai kan chupen sngot tanat sngo hai ngi ablay ka jing mot bagi skor ki bangi ngap rai harap ablay ka way pa way men sim ba yo sngo ka ni ka por kan hi ka ktien jong me kan long ka ba ha ka domet ka ba seiso ala ka jong ka por ka ya ka jong hi ngin la kum ta ban pen pau sha ka perthei bangi long ki kristan ki ba khana dekar ki ba seiso nawar ngilanang ban yaj kum ta ha ka jing pendam hame pen kho jing ni ka jing tlot jong ka jing long samla jong ya blai ki jing bakla jong ye ka ktien ka thli ji ka kom im jong ya blai yak saj man ka sngi kwa e blai ben penon borom me hen rei mi i ya ki jing tlot ka jing long samla jong ye mame tu ai bor ngi bangin long ki nong job ba to kar khu yang ya blai kar khu kar shan ngi pat mame ngi de ka kti ka blam mong jong me bangin la ban ya ha ka jing ya lam ka jong me hi kar khu try i wei bi wei ki men sem ko dor ha ki yeng ki sam ro ki be pe yak mi dan pedeng jong ki dan pedeng ki jing shi tom ki jing pangi du hai ki jing is nei nam ta jong ki ablai ki jing pen khia ki met jong ki kala banong no covid-19 be ki wei ki jing shi tom dan na try ki be ting khu ki wei pat ki jing ki jing im ma me tu ya slok tu kar shan tu rap tu ai bor ki ya rap bakin shem mi me wat ko makani ka por jong ki jing tenjo ka ba krau kar khu ki ni ka por sa shi sin bar ka jing seng ka barang sa ro ni ai ti ki ti ka jong me ko pa ni duai ki ni baro ka ka teng jong Jesus Christ amen ngene pen wai no ngene ka jing shakri ka jong yo blai ngene ka por ka kwa ban pen pa ka jing sngu ba ka jing ai ngo yo blai nam ta ngene ka por ba di pi baro ki para bangit ba it ki blai wan chi ngene ka jing shakri preng jong ki jing so sting so ir rei ya don ban shakri yo blai un kar khui pi baro un ai pi ki jing ko jing khia ki met ki jong pi un kar khu kar shan ki men sim jong pi ki jing ya ilti jong i kum ki khon ki jong blai kwa panai khu blai ya i medicare lin ding do roi belai lami ka jing puli na ka ktin ka jong blai para ka jing duai ini pen wai ka pengin wai ka jing wai ka ba Hendrius pa arpo pra Hendrius pa san Hendrius pa arpo pra Hendrius pa san anda jing trei la wai ngin yo shong bat metrai jing suk jing men ngin shem ru kerhai ha ka ri ba pernai long ma me ka jing shai lam yangi shaburom jong metrai ini ruai bro lightly kita khot hadin ka barwai ka jing ruai ngan sakarpat i teman besan rang ba jong ka balang kira i teman besan timak in sngob haban ai ka jing duai halor ki jing ai ngu
Kibangilai pediang bat kumju ru ban pelat ingi dah kajing kerkupan wai kajing ruai ke ban terus par popra. Tribal ha yang iki kun samla kinong pom balarembat baswai ling bajing baro tang hami angin snow lam yangi Shaburam jong mitrai lenti jing ya jong hi dab jing snew badger si try by it shami mentangi pai jing mabatrim ki am Jing dom yang ikatam lam yang shaburam jong mitrai anda jing trei lawai ngin yosong ban mitrai jing suk jing Men yin shem ru kerhai hakari ba pernai long mami kajing shai lam yangi shaburam jong mitrai Ablayu pa jong yu ba peneng ngi aingu imi kenran namar gini kapor ka kodor ka ma ayangi bat kham tam ngi aingu imi namar ka ktien ka iet ka ba mekren apdeng jongi hagini kapor bau syakri u jongmi ya rap yangi ablay pengilaban pendai kini kijing shisha hagajing im ka jongi mangi duai kham tam ban ai bor yangi pengilaban im kijing im kaba pendan buram yami agani ka poru ngi aingu yami ablay mami pendap penbiang yagi don kam gi jongi nagawe kesngi jagawe kesngi wat apdeng jong kani ka khalam ni wan ra yakini ki jing ai ki belong ki jing kerku ki long tang ki baret ha bangi per nu jor ki jing kerku ki babon ki ba the ha ka jing im ki jongi ndangi dua yami ablay men pediang yaki men penlang sibon yaki nam tagi kam jong ka balang mangi duai ru men yarap yangi pengilaban IT yaki met ki jongi ki aga kiti ki pedon bor ka jeng im ka jong mi sa shi sen pat au blengi aingu yami nam tagi ki baro ki jing isen ai ba ki jing kerhu ki jong mi ki ba shisha ki long temai man la ka singi ipan yaki baro aga kertengu try jongi Jesus Christ Bayi kai yang ibunya dua lang yang jing dua try. Ko pa jongi wa meneng. Long bakut ke kerteng ke jongmi. Wan ka hima jongmi. Long ka mon jongmi. Ha ka kendo kumba meneng. Dua yang i menta ke jing bam jongmi. Kabala kesengi. Maap yang i ke rengkang jongmi. Mengirung i maap ke belas sniu yang i. Dua jalam yang i ke jing pensyairu. Risumar yang i na besniu. Bagi jong bilang ke hima, bobar ke buram ru, hala kerta, amen. Batu air ru bagi jeng ai pada biang ke jong try Jesu, ke jeng ke pela ke mayan ke jong beli kupa, Naka lempa ke jeng selok ke jong semba ko undang pentengan jong kebalang, kindan rengkat bangi bagi banget baro, akan negeri pada keleng satlak ke pertai, nadu mentah do hala kerta.